Shim naga nambar lai spa lai pendriu. Lai spa lai pendriu. Syaduan utraingin keu ringkat ba. Syaduan utraingin keu ringkat badu. Bajiknya bakui baru. Syaduan utraingin keu ringkat batu. Ialum lang mentaringkat batu. Ialum lang mentaringkat batu. Dan badu kipai krisan barokia. Kohimen ko para berbikin na bayi baro minta kasih ke balang kerake kasih beram jang ke Corpus Christi ke met batsnam jangu Chris ke Eucharist berkuit tongin angkin tiu ya ke donur ke mensiam jangi hakan ke Eucharist berkuit bangin dop yo ke jingit ke basherhem ya ujisu hake Eucharist berkuit bangin langki kun jang ke Eucharist nginang IT ya ke jingang nur jangi ke jingtumu jangi bara hakan ke Eucharist berkuit bangin yang maha dia kabor kabakar pang jangga Eucharist berkuit janggu Yesus hake Eucharist berkuit kat bangi tuai hakir tengok pa badukun badu men simbakui amen kajinga e janggu trai jangi Yesus Kristus bar kajingi janggu bele Lembat ke jing yasulok jong men sim bakun kindon rengkat bat pi rengkat bat piru tongin sange shpor ben kuslai halor ka pop baro kabale persha ia ke Eucharist bakuid habangi kandai dia Yesus ka communion habangi kandai dia Yesus ka Eucharist bakuid habangi wan slem naga binda ke Eucharist bakuid habangi akaran hakapor Eucharist berkuai habangi leklam akor hake Eucharist berkuai ladang imbam ngidi hakapor Eucharist berkuai ladang impat penkre naga benda ke Eucharist berkuai dah kabasha jingit shiwashi kanda kamas berkuai ladang ike insting iau Yesus kabangi yo I hakat jimene sakrament ngidon gi pop percaya ke Eucharist berkuai kano ke jing listing jongi hakaban mani yau Yesus kalong pop percaya ke Eucharist berkuai bonsin wat hadin bangi pediang yau Yesus inang lepop inang im hakapop ko himen ko para ngidon bobun ki pop kabang le percaya ke Eucharist berkuai ngim shimla burom yau Yesus haka communion berkuai bonsin ngim shimla burom yau Yesus haka jimene sakramen bunsi don gipor ngim shimla burom yau Yesus haka tabernakel ke jing don bashisha jung Yesus dese ngim shimla burom ban ngim shimla dem haka matu jung tongin kerpad yau Yesus map yangi
Jisu maaf yangi ngila le bij ngila bakala ngim shimla id yame ngila kiar na me bonsin wadlarang idon kalat kalindi ban pidiang yame kambun sin wadhakas ngi poya ngila longe bajaitu ngim shimla ken kordor yame maaf yangi Jisu maaf yangi po baro ki bangedale daga jing so si halor baro ki pop ngin kar padi ya Jisu ben kin diu ya kanam ka buram jangu aga jingem jangi bangil long ki kun jaga yu kirish bakui nga pala how play badan bor baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibune dagi jim barkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle pala janga daga jingle pala janga daga jingle pala bakra pejanga namar kata ngakar padi kamaia bakui kabayisa katrisoti yaki angel bakiri kui badia pi ko himen ko para banduai nagabindan janga how try ublay jangi ublay badan board baro nis ne yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaka jingem bam jikut amen. Good try to listen. Good try to listen. Good try to listen. Go Cristo listen. Go Cristo listen. Go Christ, go Christ, go listen. Go try to listen. Go try to listen. Go try, go try, go listen. Burung hublay syadron pada kendal jingsun Haki dan bewaro badan kamu Abang Iyaya royami Iyam bagi manin Iyai pendam murah Gadis yang royami Try ko pesinen Upadon berbaro Kokon marwen Upaku try uji Surprise Upungang karumeng Hakiki paperten Upang kasing kerbang Usau seneyami Petang kami baku Petang kami utai Kue lahap petang nami koji suris Nami bayai long blame Hajin yarong kawen Panulen simbaku Kakamu Tok nginia duwai ha kanega sngi buram corpus Christi sngi buram janga Eucharist bakui sngi buram janga met badkas naam jangu Chris
Inang duway banginang yo jingi shirhem ya ujisu haka Eucharist bakui. Banginang ward ya u klemsang. Inang duway nagabinda ki bapang ki bashitam. Daga bor jangane ki Eucharist bakui kinang yo jingoi jinghi amet bad mensiam. Iduay nagabinda ka sister jungi, sister Asebias. Kibereke ka sniburam jungi mendakas. Ka met bad ka snam jungu Chris. Iduay nagabinda baharo ki beron ka jingi shirhem ya ujisu haka Eucharist bakui. Kamta me nagabinda ki bawad ya ujisu man kasni haka Eucharist bakui. Haka ba perlud ya ka por jungi banwan mane ya ujisu. Iduay nagabinda jungi bara. Bagada ka jing shirhem jungi kanne haka jingim jungi. Koblei me uba hakane ga sakramen bapala mela I hangi ya ka jim pen menda janga jing shashi tom jame to aingi karpat bangin buram ya ka jing maya bakantang janga met bagas nam jame kanam bangin yomad barabor hapo jangi ya uso janga jing sius pa jame me uba im badabasan shar rengkat badup ublei upa haka jingalong kaway jung min siyem bakuid ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na kitab Deuteronomy. Moses ulakren hakipaj ba uong. Pidai bandakan mau ya kalinti baro kabau trayu blejong pi ulayalam ya pi hari kenja hakine ki saupaus nem. Ba undup penrit ya pi, ba undup tenjuk ya pi, pantip don ayu hapok kadano jong pi. Lada pinrakhe ki hukum jong u ne em. Ula penrit ya pi, ula pensat ngan ya pi, bat ulap saya pi da umana. Uba Pim jutip. Lemne ki patu menjong pi ki jutip. Knang ba endup spins ngautu ya pi ba ubriu im tang dau kupu. Henry ba ubriu im da kaktien baro ka ba mi na kasintur utrai. But pinken mau ya utrai ublejong pi. Ubala wan lam ya pi har nari Egypt. Na ka ying jinglong mrau. Ubala ya lam ya pi lengba ka riken ja ka bakrau. Bat kaba isher kay, kaba boy deki saying ding, bat kinyang lartham, kaba terkong ka kendeu, bat kaba klem Ubala pen me yapi na umau shamok, ubalap sa yapi hariken ja da umana, ubagik patem menjong pi kim jutip. Kaktiin jong utray. Yisungo iyaw blay. Samsis pa sa kunyaw, nomor praspa Ndripupra. Praspa Ndripupra. Ya ke antifon ngen ruai ke antifon ke balai. Antifon balai. Ndruspa Praspa Ndripupra. Open klein kerdap jongpa. Step God, did God, part my slave.
Kajungkli nagasiti banapong Paulus pakosyak Kristan hakorin. Ko para kakori jang kajang gerku kabangi gerku. Hatu kamlong kajing yo bentah kesnam ukris. Ukpu ya ubangi dia. Hatu umlong kajing yo bentah kamet ukris. Namar ba ukpu ulong uwei mangi langi yo bun nyelong kawe kamet. Namar ba baro ngiyo bentah na uwei ukpu. Kaktiin jang utray. Ngalong upu baim ubalawan hiar napneng uno ubabami unupu unim junon Haleluya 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 Utrayon don rengkat bat pi. Rengkat bapiru Kajing pulina ka gospel bakuit kat kumu ya anis. Kaburama mehikutrai Uji isu la ong haki paid baju. Ngalong upu bay im ubalawan hiya na bani. Lada uno ubam ya uni upu un im junom. Badupu ubangan ay nagabinda ka jingim janga parte ulong gado janga. Kiju kila ya tainia para maki ki ong kumno uni ubriu ulabanay hangi ya kado jangu bangin bam kum daw jisu la ong haki shisha nga ong hapi lemda pi bam ya kado jangu kunu briu but pi di ya ka snam jangu pinom don jingim halade jaruba bam ya kado janga baduba di ya ka snam janga udon ya ka jingim bam jikut Bangan sa pen me pa diau hakas ngi kaddo. Naba kaddo jonga kalong shisha ka jimbam. Barkas nam jonga kalong shisha ka jingdi. Jaru babam ya kaddo jonga bado badi ya kas nam jonga uim hanga ngapat hau. Kumba upa uim ulapa nga. Bad nga im da upa. Kung da uta ubabam iya nga, im da nga. Unekin, ulong upo, balawan hiyar na baning. Umday, kum uto upo, ubaki patimen, kilabam, bad kilayap. Henry, uno ubabam ya uni upo, im junom.
Kakos pel jung utrai. Kajinga roya meko Chris. Ko himen ko parabat pikina bayit baro hautrai Jesus Christ mendakasngi kabalang kareke yakasngi burom jangam met batsnam jangu Christ Corpus Christi sngi burom jangayu Chris bakuwi bale kabalang kareke yakasngi burom jangayu Chris bakuwi kadba man kasngi ngi kiniyamas man kasngi ngi pidiang yawu Jesus haka communion bakuid kade house name kadarspa Henry Posau u pop urban pasau ula penbana yakaneka sniburom nadu kapor kaweka kinde kabario bale ka Juliana lead ka stang banyomad ya ka jingdon bashisha jongu Jisu ha ka jingem janga katasin kayopidiang ya Jisu how tillage ha ka communion bakuid but renkat bad kanege jingjia kaladondro kawai pat ka kambala kabalajia ha Italy bolsna hadba way ulindo udangkinia ya ka Eucharist bakuid badula artatin ha ka jimmur jongu ha ka donu jongu kadba udangkinia mas hato ujisu udon chishane em ha upu ba udang pen kantang ba chisen don kata uta upu ulastang ban kerla ya ka do ba lastang ban mi ya ka snam ba nadu kata ka por ka balang kala sautu kane kalong ka kubor ka ba ujisu aisha ka perte bangide bandon ka jingriyo bale kerpang ya ka Eucharist bakuit nalor kane ka Juliana kalayo ya ka kubor na uble na Jisu ba kade ban itu ya upa bakuit ya ki bishop ba ngide ban bu kawe kas ngi buram kerpang nagabenda ka Eucharist bakuit nadu kata ka por ka balang ka stang ban reke ya kas ngi buram janga Corpus Christi bad minda kas ngi hadin kas ngi buram janga Trinity bakuit ngibu ya kane kas ngi buram dak jing shisha kane kas ngi buram ka shajia ha kas ngi pale hadin ka sngi buram janga Trinity bakuit ka bangila dep reke ha kane kas ngi utrai bala dep Henry ka balang ka kindria ya kane kas ngi buram nagabenda baro upaid ba lesi bon gibru kimju 1 mas ha kas ngi pale te kim tip ya kane kas ngi buram te namar ka taga daw kabalang kastang banreke ya kasngi buram ha kasngi utrai babud ya kasngi buram Trinity bakuit de ha kane ka dor ngi reke ya kane ka sngi buram janga ka met bad kasnam jungu Chris Corpus Christi habangi reke ya kane ka sngi buram janga Corpus Christi kay ka ba kabalang ka ko aban hikayangi kabalang ka ko aban penkan mau bad hikayangi bangide bandon ke jingit ka bapalat ya ka Eucharist bakuit na marujisu udon shisha ha ka Eucharist bakuit na baro ki jingjia kambala kirleng ka jia ka peni khangi ujisu udon shisha ha ka Eucharist bakuit ujisu udon shisha ha ka communion bakuit but kadba nang jaw kadba nang pau ya kasnam habon ki jingjia janga kambala janga Eucharist bakuit kumjuru ha kasnam jangu Jisu kabakla na ka wine cha kasnam kibru kiyo ihala ki jangi kemat wat mendaro kadangsa kum kini ki jingjia klem jot but kane baro ka penshisha ujisu udon renkat badni but ujisu hi udon ha ka communion bakuit kadba ngi reke kadba ngi penbenda ya ka Eucharist bakuit kabalangru ka kuaban kindu ya baro ki bangit ban ri le riu bale ha ka Eucharist bakuit ban iria ka Eucharist bakuit ujisu udon shisha ha ka communion ujisu udon shisha ha ka met bat ka snam jongo bad ujisu wanshangi ha ka person jongo kadba
ngi pidiang ya ujisu ha ke Eucharist bakuit kat bangi shimmenda ha ke Eucharist bakuit kabalang ka ko ban kendu ya baro ki pai ringet bakide bandon ga jengid ka ba pala dia ke Eucharist bakuit ka ba man kasngi badena kata ka daw kabalang hamal kasngi ha ka perte baro kawe kumba saulak sanbo hajar tileki Eucharist bakuit kala penmenda da kilindo kileng mangasngi ka Eucharist bakuit kadang penmenda haki duan ge dupa jangi imene ha ka kileng ga parte kane ka pen pau hangi bad ka ke kai hangi khadu katno ngide bandon ge jingi dia ujisu ha ka Eucharist bakuit bad kane ka jingdon jong Jesu ha ke Eucharist bakuit ka pen ka laya ka jingem jongi ka pen di maya ka jingem jongi nius no nya ka gospel menda kasni u Jesu udang ki kaya ki nong nga baro ki nong bud baro bade lemba ka jimpidiyang ya ka do jongo bade lemba ka jingdi ya ka snam jongo ngidang iyo ya ka jinglai loid ngidang iyo ya ka jingem ka batimai kadai lemba ka snam bat ka do jongo Jesu Christ ka jingim jongi kadang yo bor kabamod u Jesu udon shisha ha ka do jongo u Jesu udon shisha ha ka snam jongo kaba penmenda man ka por ha ka Eucharist bakoy ni ha bandon ka jingid ha u Jesu ha ka Eucharist bakoy ngide bandon ka jingid ha u Jesu ha ka Eucharist bakoy but ngide bandon ga jing trang ban wad ya Jesu ha ka Eucharist bakuit kaba man ga por om tang sngi utrai henre u Jesu wan shangi hamalla kasngi ha ka duwan ga dopat jong ke yimene jongi haba kilindo kikinia ya ka jingkinia Eucharist bad bon sin u Jesu usngo marwe namar bon gibryu kimju kinmao ban mane ya u Jesu ngo marwe bon sin ha ka duan ga dupan u Jesu ngo marwe bon sin ha ka tabernacle namar u Jesu udon shisha ha ka tabernacle henre omdon gibryu kiwan peit ya u omdon kibriyu kiwan ya kendu iau wat haba u Jesu usham man gapor ha ka tabernacle u Jesu wan pau hangi baduan hika kerku yangi hamalla ka jimmene sacrament kadba u Jesu usham ha ka monstrance dakaba peit yangi ka jingsausi kalong duna ba kibriyu kiwan peit iau duna ba kibriyu kiwan mane iau buon kibriyu ki ino yau Jesu marwe buon ki kinna ki ino yau Jesu marwe buon ki longumi ki ino yau Jesu marwe buon ki longupa ki ino yau Jesu marwe buon ki kon samla ki ino u Jesu marwe namar ki wad ya ki ke baro jong kane ka parte ha ka jing wad jongi ha ka jimbon kam jongi ki klet ya usiem jonga jingem jongi ki klet ya uble jongi bonsin kane kalonga jingle bain pala jongi bonsin ha ka Eucharist bakuid ha ka bangi kenda dia ka Eucharist bakuid ha ka bangi ken sting ya Jesu ha ka Eucharist bakuid kalong kumno lada pedon uwayu paralo bar lada pedon ki bayid batoin jombi haying lese pedon ki mi ki pa haying jombi lada pi ki kon kimju pimju don bat ki mi ki pa lese lada pi ki kon pimju yakaren badu Jesu bat ki mi ki pa lada pimju yakaren bat ki himmen ki para wat haba pedon haying bat lada pedon ki paralo pimju kren bat ki pimju yakaran batki pimju yakandu yaki hadu katno ke sausi yaki kimi ki pa jombi hadu katno ke sausi yaki himmen ki para jombi hadu katno ke sausi yaki paralog jombi ladangim jingo yaki ladangim treban yakandu yaki ladangim treban yakaran batki haka ju ka dur ko himmen ko para bon apdeng jongi ngile bein ya Jesu ha ka Eucharist bakuit namar ngilong ki bajai tu bonsin ngilong ki bri ki ba instinct ya Jesu bonsin ngilong ki bri bamkwa ban yakren badu Jesu bonsin ngilong ki bri bamkwa ban yakendo ya Jesu bonsin de naga taga daw ha ka jingi kai janga balang
ba ngi yos no ya ka jingi kai ka ba kongsan kum no ngi de ban shimenda ha ka liturgy jong ka Eucharist ba koit sacro sanctum concilium ka ki kai shai ka dar ha ka no ka dor ngi de ban shimenda ha ka Eucharist ba koit bon sin ngi yo I kibrio ki kensting paladia ka Eucharist ba koit ki kinnaro ki kensting ki rambaro ki kensting bon sin kibrio ki wan mas ban pendap ya ka rukam bon sin kibrio kim ju wan ha ka por ka babiang nado bastang jong ka mas ba koit bon sin kibrio ki wan marshiteng ka mas bad ka mas ba koit ka Eucharist ba koit ka bamod ka stang nado ka jingruwai stang bon kibrio ki wan hadin balade ya ka jingruwai stang bon kibrio ki wan hadin balade pan map nagabinda ki pop don bon kibrio ki shimmenda ha ka mas ba koit klem da yasuk badu bale klem da pan map nagabinda ki pop don bon kibrio ki wan ha ka mas ba koit hadin balade duwa ya ka jimpla pop bad ka jimpan map don bon kibrio ki wan mas hadin ka jingruwai kotrai to isene kabamul kita kibrio kila wan mas kimbat yasuk badu jisu kimpat yasuk badu jisu kimpat pan map nagabinda ki jingdona ki wan shong hapadeng ka mas hadin balakot ya ka jinglenium pan map kumno ke nilaban pediang yaw jisu ladangi pinbeb kano ka binda jong ka Eucharist bakoy ka Eucharist bakoy kalong ka bapura nado ka jingruwai stang hado ka jingruwai pinkot don bon kibrio ki mina ka mas bakoit shuaban penkot ya ka jingruwai don bon kibrio ki mi hapadeng ka mas bat ki late nagabinda ki jingdon kam don bon kibrio ki kran fon wad ha ka por mas don bon kibrio ki late habaro ban ya kran bat ki brio ha ka por mas don bon ki kinna bad ya ki bahe basanro ki bam ya ka jimbam ha ka por mas don ki kinna ki bashong mas but ki bam chewing gum kat banang yadia ka mas don bon ki brio kinna ki ba yakren paralok lese ki wan samla but ki shonglang baro arngot nangda kidang le ya ka business la jong ki don bon ki brio ki lebe ni au jisu ha ka Eucharist ba koit komne don bon ki kinna ki bam ju don ka jingriu bale ha ba ki shong mas don bon ki brio ki wan mas klam da biang ka jain ka neb ki bam ki pong ya ka jain klam akor haba ki wan mas bakoi don bon ki kinna kente kim ju pet kim ju sumar ba haba ki wan mas don bon ki kinna bat ki ramba haba ki wan mas bat kim klam side kamat klam side ke shindur ki wan don bon ki brio ki wan mas da ka babam kwai da ka di duma halindi nanda ki wan shong ha ka Eucharist bakoit ki pediang ru ya jisu hapadeng ki ne ki jing jakleya hadu katno ko hemmen ko para ngilebe ya jisu ha ka Eucharist bakoit tendeng ka mas bakoit ka jimpule ka teno bale kalong ka jingela kai bon ki kinna tendeng don ki kinna ki wan pule mas ban practice ha ka ambo don ki kinna kiba kein ya ka jimpule mas kum ka jingle practice henre ke jimpule ha ka por mas ga kaktino bale kalonga jimpen bana omde ka practice session bon ki brio kiwan kishim ya ka kabu ban pule kisngau sarong ban pule kikwa ban penny paid ba ya yalade omde ban penbana ya kaktino bale daka jingshisha haka sacro sanctum concilium janga balang catholic kahikai shaikada ban pule haka pormas ya kaktino bale kalong ka hokka sort jangi lector kalong ki kinna ki seminarian ke ba pule ya ka theology but kadon kawe ka liturgy jinglenium ban kendi ya ki shakata ka kardan lector tam makki marwe kilaban pule ya ka tino bale namar ka jimpule tino bale omde ban pendab ya ka rukam henre kalong ka jimpen bana ka jimpule kata sin ngi pule ya ka jimpule benning kong baar bat ka gospel kane kalong ka jingandu ya ke paid ba da ka tino bale
Tenteng haba kikinane kiremba kibam nang ban pule kiyang bat ki practice hadukat no Jesu and sausi namar ka jimpen pana kelam urlong ki pule kelam peit wasisin ru kelam practice ki wan mare kane ka pali jongaban pule ni ke instinct bunsin ya ka jingku jangka mas bakoi ha ka bangile tamasha ha ka Eucharist bakuid. Hadukat no Jesu and sausi habangi lesting palad but ni kensting palad ya ka Eucharist bakuid. Buna padeng jompi ki bas ngap yanga pilatip hi pishu kensting ya ka mas bakuid. Kano ka poru labyang bait ban poi mas mindakas ngiru ladangi pait kat no ngot na padeng jompi kila one slam nagabinda ka mas bakuid. Nagabinda jompi kumnoru labyang bait. Henry nagabinda u Jesu kamas bakuid kalongga jingkinia. Kamas bakuid kalongga jingkinia. Kamas bakuid ulong uso jangga jingsha shitam jang u Jesu Christ. Balong kamas bakuid u Jesu la penkare katnos ngi. Baro shi jingim jangu udam penkare balong ka Eucharist bakuid. Nagabinda balong ka do bakas nam nagabinda jangi u Jesu la iti ala ka jingim. Habangi tursha ka mas bakuid bonsin ngile tamasha kalams ngabuto kaya ka jingdawa janggamas kaya ka jingardor janggamas namar bangim ngabuto ya ka jingardor janggamas bakuid jingardor janggamet bakas nam jangu Chris ngi perkat kumwaipan nagabinda buon ki kinna jingwan mas kalong ka jingyalakay ngilaban yoi wan haba don ki imane bala pling ngilaban yoi kinna ki ab ha ka lindi sinking ha ka bayakren kamas bakuit ka dawa nangi ya ka jimpen kare namar ngim wan nagabinda kano kana ka jingyalang paidba Henry ngi wan ban yakendo Jesu pilaban puzon yalade kumno pi penkare yalade nagabinda ka mas man gasngi kumno pi duai penkare lezi don bu na pren jongi ngiki na ka jingdia klam sait klam pengod ya ka shindur klam snad ya ka sniu jongi klam pong ya ka jain ba kor ngiwan mare nangdangi ong ngalait mas bakuid kumno pi leburom ya Jesu kumno pi penkare yalade ben pediang ya Jesu hato ka mas bakuid kalong ka kamkai Don't go and give a real hakene ka juk. Hapadenga mas, don't give a late disha. Don't give a bamja. Don't give a bam kuai. But dakata ka shindur, kiwan pedi ang yaw Jesu. Hato de hakene ka door, ngide ben pedi ang yaw Jesu haka Eucharist bakui. Don't go and kikinna ki balesting. Don't go and give a hakene ka juk kabaminda kipediang ya Jesu hakapobaya kalem playa ke pop kipediang ya Jesu kikensting palat ya Jesu kilebe ya kamed bakas nam jango Chris hakene kirukam nadu bastang janggamas hadu bakur janggamas ngide bandon ka jingriyo bale ngilaban yos yo ikinna kiya keren don ki samla ba ya keren don ki ba yalakai hakamas hato kane kalong ka theater jompi hato ke yimane kalong ka theater kadba pidang shong ban paid film pila ban ya keren pila ban ya rekila hato ke yimane kalong ka theater film jombi pikin kum no ya kamas bakuid hakene ka sniburam jang ka Corpus Christi kasur jang ka baneng ka kot ka veryangi ban puson halar ka rukam ngi penkare haka jingi kai jang ka balang kala kendu shai kada shua ban mas ngide ban sha jingit shikanda
Kelam deben nguit bat biaru. Kanekade ka rukam kiriu briu kiriu. Temen kila penkerena ka benda kamas. Bat kim nushu ban nguit wat dia ka umbia. Henry ngipat halindi singing ngilekum no kat bang iwan mas. Hangno ngila penja ya ka jingriu bale jongi baro. Balengila pinja katne balengi pinja burom yau Jisu katne banangda ngi kordialade ngilongi Kristen Catholic badon ga Eucharist bakoid badu Jisu wang jaru ba bam ye ka dojanga ba dia ka snam janga udon ga jingim bam jekod kumno kata ga jingim bam jekod kan seizo hapo jangi Kumno ngini yo jinggerku habang ngimburom yawu Jisu ubadon ha ke Eucharist bakoy ngi lekai nangdang iong ngaduay ngaladep yakum kane ke jimpendep kanum seizo ha ke jingim jangi buona padang jangi ngi pendep ya kamas jimpendep ya kamas daka bale ya ki kam kalam akor kanum de ke jimpendep ya kamas Kane kalonga jingle bain ya kamas. Nagata daw piki kinabait ki bas ngap yanga pide bandon ka akor ka ba kam kerpang pide bandon ka jingri bale kam kerpang haba pitip nga late mass pide ban ki kam step bad pimde ban miss she minituru what she binda she dag janga mas bakoy omde ban wan kat ba mon Kane kamde ka film ne jingya lakai shabab. Lada de jingya lakai pela ban late kano kapor. Piki kinna ke bale school pitip lada pe Islam shi minute. Om shaya kinongi kai ban rung ha ka class. Yes or no? Yes or no? Piki kinna ke bale school pitip ngade ban poi shua kapor. Kadba nang stang ya ka assembly. Yes or no? Yes or no? Te bale part pi kensting hado kata ya ka Eucharist bakoy kano kadurro kalong hado katno pi idia Jisu namar ba pi ting ya kinongi kai bat ki headmaster pi mare yes kadenemde Henry nagabenda Jisu hatto pi shait don kata ka jing mare Haba pidon kano ka program shaway pinang ban kiti yam in step pinang ban pingreb ha pinang bab ban pong ya ka jain ka ba don ka akor Henry haba one mass piong ngam yos ngore kadukat no ngike insting ya ujisu ha ka Eucharist pakoy Nangdang yong Jisu kerkoyang. Haka balebe niawu haka Eucharist bakoy. Ngi ong Jisu kerkoyang. Habang ngimi diawu Jisu kumbangi deben it. Kumnoken nilaban panjing kerko nawo. Kumnoken nilaban yo ya ka jingger ko nawu Jisu. Minda lada ki konjongi. लड़ा के समला जोंगी किडंग सात कोड हा के जिंगिम जोंगी देन मारबा निम शिमला हीडिया जीसु हा के Eucharist bakoy ha ka med bakas nam jongu minda kasngi sashasin kadbangi reke ya kasngi borom jong ke Eucharist bakoy kabalang ka kot ka weringi baro ishir hem ya Jisu wad ya Jisu don bon gibriu Warlada kidon galat kalindi ban wan mas mangasni step kicken sting kidon bon ki da ban kiar na kamet ka snam jongo Jisu lese don bon ki kinna ba shohang ne lada pidon ka mon pilaban wan mas mangasni om tangsni utrai Henry pidon bon ki dao ban kiar na Jisu ki dao baro ka pendolot yapi ngi ki kon Catholic Ngide bandon tangkawe kadau namaru Jisu udon shishaha ke Eucharist bakuid ngade ban shimkia ya kamas bakuid
ladang along ngade ben pediang yaw Jesu man kasngi kalong gajim man doy yanga ben pediang yaw Jesu hakamet bat kasnam jeng man kasngi Henry katnongot na pedeng jengi ngidon kata ka jingkwa ngidon kata ka jinghid ngidon kata ka jinglay buram yaw Jesu ngipuson ngiduay ngikarpad yaw Jesu ben kindiyu ya ka jingim jengi bangin duplak ikon jang ka Eucharis bakuid Jesu bayit karku kardo yangi hakane kasngi borom jang ka Corpus Christi kendiu ya ka jing sautu jangi kendiu ya ka jing hir jangi bangin long ikon gibashirhem jang ka Eucharis bakuid bangin nishirhem yame bangin nom kain sting yame bangin simenta shirhem ha ka Eucharis bakuid bakaburam jame kan hiar halo jengi halor ki ingasem halor ki imlang sala en yaro ya utrai Jesus Christ in yang in playa ka chinge ka ja Sim lai span repuwe. ko himmen ko para hagane kasngi borom Corpus Christi kasngi borom jang ka met bat snam jungu Chris nginang duai banginang yo jingriyo bale banginang yo jinga e na kabalang baro kawe kadbang yalong kawe bat kabalang kadbang duai kadbang yasnot tilang nagabinda ke jing tumu baper kadba ngipin pau iya ka jingang nur jang ka donur jangi hagane ka por Nagbentaw kapab kuchungi bishop chungi kinendo pergikat pakin dup yo naka Eucharis bukoit ke chungim ka bakidai ban ai ha ki pajba palapen khamti ke chung sumar chungki ikar pada me kutrai nagbenta kani karpe kristan chungi pamangi barong indup ya laistam mat pinchem me ke chung apher chumut paramangi ikar pada me kutrai nagbenta iwei pa iwei nangi Pangindupin pau barobor kajing sungu nakabenta kajing aya ka Eucharis bukoit ikar pada me kutrai Nakbanta ki Kristan ki pada kajing bishni kajing thadrong kajing shun baterter ki wanra kajing sni wela karam pai Kristan pakindup kala ka bambut
bad ba omla ban don jing im Kristan kram ka jing it bachisha ngi ker pada me kutrai Ngi Ika kerpa pada me kutrai. nakvanta ki bri baro pakindup sungutu bajangai no jisu en shem tang ka jing thangan ka jing sliang bad ka jing yap bad ba kin pen koloi ban pediang ka jing im ka ba mun sim utarwa ngi ker pada me kutrai Ika pada me kutrai. Oblay ko pa, ba isne bad basbon, hakene ka sngi buram janga Corpus Christi, ngi wan kerpad hakamat jame, bangilong kamri balay kam kuwait. Pediang ya ke jing kerpad jangi, banginelong kaway, but me hake Eucharist ba kuwait. Ipan ya kene daw Chris utray jangim, Amen. Laispa en repusan. Laispa en repusan. Toya dua ko himen ko para baga jingkene a janga ba jumpi. Kallong kapapediang pun ha ublay upa badan bor barra. To try pediang jing nyan ki jongpi, nakabenta ki ro kuram ko sing chungu. Ki mentai yangi pada balang ku chungu baro kuwei. Kotrai ngi karpat tos ngusene banai ha kabalang jame ya ki jinga e janga jingya tele bat ka jingsuk ya ke bala penbau ha ka rukam bamayan ha ke jing darwa kinia kibangi wanra da Christ utrai jangim Amen. Sampai menta shirhem jubab jam baro kadai ka mas jungi omde jungulindo marwe utrai undon rengka bat pi Token diu yala ki donor Tongin ya aingu ya utrai ublay jangim Kasong hog bat kadai. Dashisha
kalong ka ba siyang hok bat ka ba day kaday ti jongi bat ka jim pa ni miyangi hamalla ka por bat ka jaka ba na ingo yame ko kinra ko pa ba koin ko blay ba don bor bat bam jik lemba utrai jongi u Jesus Christ uba haga jim bam mi ba ka do jongu rengat bat ki apostol jongu wala tarwa yala day hame kum u ko lamborod batalem ujing darwa kajing darwa ba pidyang horn janga jingya ro ba janai ba un sang shis junom ya kajing kan mau ba penim janga dim pana dagane kajing maya ba kandang mep sa bat me pen god ya ki pai ring e jame krampa yang ka jait benrio ka ba em lang ha ka we ka perte en pen shai da ka we ka jinge badan penyat teli da ka we ka serdo janga jinge mangi na markata ngitu siya kaduan jang kane ka sakramen bapala kramba yendala pendap yangi da ka jing tiang jang ka jinga ejame en pen kala yangi siya kadur jang obriyo ka bane namar kata baro ki jing tao ki baha bane bat ki baha ka kendaw kirwai ka jing ruwai batimai banya royame bat mangi rengat bat baro ka kinhon jang ki angel ngi parta jam bat ngi pen bana kalem sangem para kane kalanga benta ka ba kong san janga yukrish bakui ha ka bangi amadia ka kambala gi amadia ka bor janga yukrish bakui ha ka jingim jongiru ka jimben kala ya upu bat kawai jimben kala kalong ka ju ka por jimben kala ka jingim jongi duai na du ka donut pa umensiam uju mensiam entre hapo jongiru batre ha kane ka duan ka dupat ban perlong yangi ki ba kam ri balai kam kuwait kam i sherhem ya Jesu ke ba kam wad binia ya Jesu ke ba pelut ya ka po na ga bentau Jesu duai na do ka donu Jesu pen kala yanga ki kun jang ka Eucharist bakui ba i sherhem ya me ba shimenda ha ka Eucharist bakui ha ka jingri yo balai dashisha melong bakui ka trai ka temei jang ka jingkoi barom namar katangi karpadiame to pen kuit pen gandang yakine ki jing darwajangi da ka ba pa ya umen sem jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi o Jesus Christ hakapor baladeno yahu badala ka mons ngauba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shem ya opu da ka baingo yame ula kedia yawu badulai halage senran u ong to shem batobam na kane pe baro namar kane kalonga medjanga ya ka benaiti naga benda jompi Hakaju keru kamendala layabam ulashimya kakuri badaka baingo biang yame ulaya ka halake senran uong to shimbat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batemai bad bam jikut yakaben pen mi nakabenda jumpi
Ba naga benda ki babon, naga benda ka jimap ya ki pop, toleya kani ban kan mau ia ngam. Kosnam bakardor jangu Chris, to pen kod yangi, pen kod ya kamen siam hadim pen kod, pen kod pen kya ya ki bapang ba shitam baro, ya da yangi na obamen. Kajing maya jong kajing namar kata ngi ke bapin mendaya ka jingya bar ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi rai ngwaidem namar melanyu yangi ke babet baniang hakama jamme bad ban shakri ame da ka bas nge vered ngi kar paadi ame bangi ke bayo benda hakamet bar ka snamo kris ngin long ke bala pinya tele kawai da umen si ambakoi Token mau ko traya kabalang jame, kabala priyang hasatala kaperte. Barto penjanaya ka haga jingit, rengat badulia upaba ko jangi, uwil badu bishop jangi, bad baro kilingdo bad kiriniam. Token mau lemru, ya ki himen ki para, shinrang bad kinte, kibala yotiya da kabakarmen yaga jimmi pat. Badiam baro kibala kalat no haga jingisne jame, top diang yaki. Shaka jing shai ka kama jame. To isane yangi baro. Ngi karpadia me. Barengad bat kamaria teisati bakoin. Ka kami jongobale. Ujasa bakodo korim janga. Ki apostol bakoin. O Francis disease bakoin. Bat baro kirikoin. Kebela pensma bhaya me pateng la pateng. Ngilong ki babin. Ben yo bin dale maga jingim bam jikut. But bangin ya ro but ben don burame me. Dau kon jamme o Jesus Christ. Dau lembadu bad hawu. Kan long hame uble uppa badan bo. Haka jingelong kawe jingumen simbaku. Barok buram bad ka jingyaro. Junom la junom. Amen. Ngiduai kumbau Jesu lahi kayangi nagabenda ka jimpam mankas ngi. Bangindon ka ta ka jingid nagabenda ka Eucharist bakuin mankas ngi. Bangilong ki kun ki ba wadia Jesu mangas ngi ha ke Eucharist bakui. Bangilong ki kun ki ba kongo ya ke Eucharist bakui. Iduai ha kane ka porna ka benda kane ka jinga e koppa jengim Uba beneng kalong kapui kapteng jume. Kamain ke ma jume kalong kamon jume hakan jau kumba beneng. Tuai yang minta ka jimbam jungi kabala kasngi. Wato ma pingi ke lengkang jungi. Kumbangi rungi map ye kabeles niu yangi. Wadwa gelam ye shisha ke jingpen shoy. Trei terlai di na kabus niu. Top lai di ngi karpar ko trai na ke jing siniu baro. Ha ke jing spon jamme. Tai jing suk jing sign ha ke sngi jangi. Knamba da ke jing arap ke jing sne jamme. Ngi light baro bona ka pop. Bangin yo jing da na ke jing jinjar baro. Kat bangi dang ap ke melindi ya ke jing karmen bakoi. Barka jingwan pa jangunong penem jangi o Jesu Christ. Namar kacume kalong kaima, kacume kabor bakaburam, minta bajunom la junom. Kotrai Jesu Christ may ubela ong haki apostol jame, ka jing sug ngay happy, ka jing sug janga nga ay happy. Wat pedi ki pop jangi, Henry ya ka jingay janga balang jame, badha ka jing spoon jame,
Toy haka ya ka jing suk bat ka jingya tele kawe kat kum ga mon jame. Mame uba im bada basensha. Junom la junom. Amen. Ka jing sukutrai. Kandon barabo rengka bat pim. Ringka bat hiro. Dam da ka jingido Christ tongin yai markelia. Hakumi Corpus Christi Ukon Lamborot Jong Oblay Ubakitno Yaka Pop Janga Perte Balakidia Yaka Met But Play Yaka Snam Banlonga Eucharist Yagi So Kitoki Balakosha Jingawai Jong Ukon Lamborot O Kenrat Ngamlang Baisong Hok Mamadrong Poga Ying Janga Daisong Tanaking Sim Janga Sakyahi Spak Kendai Punyau
aspar puwe. Tong inia duai. Kotraing ikarpar to ai ba en pendap yang ida ka jingkamen bam chukut. Hakamat ka jinglom blejame. Ya ka bala peni dak lupa. Da ka jingya bam ya sip hangne hasla perte. Ya ka met bagas nam bakardor jame. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka batpim. Ringkad bat hero. Ngo ya ka klejam be karpadi ka jingar ko karpang ha ka negas ni burang corpus Christi halo jogi. To utrai in karku kardo ya pi badun suma suker ya pi. Amen. To ka kamat jongu kan ting shine happy badun peni happy ya ka jingis sune jongu. Amen. To un peti dia pi badunai happy ya ka jingsuk jongu. Amen. Badga jingar ko jongu blai badun bor baro uppa baru kon, baru mensuam bakut kan hiar happy, berkan sa batpi junom. Amen. Ya lesuk ban penbana ya ke kubur jomba jongga corpus Christi hagi himmen ki para jompi. Isongu yau play.
She sparks and pusang.